Halor ki artylli ki mat kiba ha kine ki sngi ka la mih ka jingïakren jur, ha kaba kawei na ki ka jingktah ka jingshongkha kaba bym biang ka karta, kata ka jingshongkha khynnah, bad kawei pat na ki ka jingpyndonkam ban kyrni ïa ka jingdih pynbuaid. Na ka liang ka Seng Samla Katholik Lumwahniai Unit, da ka jingsngewkhia, ka la wanrah da ka jingpynshai paidbah ha kaba ïadei bad kane, kaba dei hynnin ka sngi ka 10 tarik u Ïaïong 2026, ha phyllaw ïing skul jong ka skul RCLP School Lumwahniai, kaba dei ha shnong Lumwahniai, Pynursla Subdivision. Ha kane ka program la pynbit pynbiang da u President ka Seng Samla Katholik Lumwahniai Unit, u Samla Khrawbor Mylliemngap, bad Secretary Agnes Mary Mawïong, ha ryngkat kiwei kiwei ki nongkitkam kiba la pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka awareness program. Ha kane ka sngi la ïadon bynta ki riewrangbah kum u Bah Philemon Khonglanok kum u kongsan ha kane ka program, ha ryngkat kiwei kiwei de kum u Rangbah Shnong u Bah Jorket Khongji, Babu Shanri Tangsang, ki nonghikai jong ka skul RCLP School, ki khynnah skul, ki kmie ki kpa, ki nongïalam ka Seng Samla Shnong, ki VDP, ki nongkitkam jong ka shnong bad kiwei kiwei. Hadien ka jingpyndeng syntiew la sakhi ba naduh ba sdang ka program la bynshet ha ka jingduwai, bad ba la ïalam ïa ka jingduwai da i pastoral jong ka Seng Samla Katholik Lumwahniai Unit da ka Samla Ribales Mylliemngap, bad bud ka jingkren pdiang burom da i Samla Romeo Tangsang, ka jingkren maitphang ha kaba ïadei bad kane ka phang kata na u Bah Shanbor Kharbudon, hadien bud ka jingkren na u Babu Shanri Tangsang, bad hadien bud ka jingkren na u Bah Ambrose Khongthohrem uba dei u Assistant Secretary jong ka Raid Lyngkhat, ka jingkren na u resource person jong kane ka program u Dr. Skhembor Khongkliam, bad na u kongsan ha kane ka sngi u Bah Philemon Khonglanok. Nalor kine ka la don ruh ka jingrwai, ka jingshad bad ka jingai sngewbha sha kine ki riewkhmat kiba la wan ha kane ka program. U shongknor uba pynïaid ïa ka program u Bah Shanbor Mylliemngap bad la ai khublei kyllum lang da u Samla Khrawbor Mylliemngap uba dei u President ka unit bad la pynkut noh ïa ka program da kaba la buh ha ka jingduwai. Ngim lah ban ong ba kumno kumno ruh, hynrei kaba kongsan ngi ong beit ïa kynthei long kaba husiar. Ka dei ka mon kaba laitluid bad kaba rangbah jingmut jong phi ba ngin lait na kine kiei kiei baroh. Namar haba don ka jingkha jingpun ka bym pat dei por, pun sien kata ym tang ïa ka ïing seng wat ka lah ban ktah wat ïa ka jingim briew. Teng teng ki duh noh ïa ka jingim kim pat dei por. Teng teng ki mad ïa ka longïing longsem kaba jynjar. Dei tang na kata ba kim lah ban pyrkhat bha ïa kane ka longïing longsem kaba pule ba kim tei. Te to tang kata nga poi ba shen ka ong ka jingdih ba pynbuaid. Phi kane ka jingdih ba pynbuaid ka dei khamtam mynta ïa u drugs ma. Te ba man ha ki por mynshuwa, man kham ki por ki snem kiba la dep ngim ju da kren than ïa u drugs. Namar balei ba ngim ju poi pyrkhat, haba ngi ong pynbuaid ngi kheiñ beit ïa ka kiad. Ki jingdih kiba long biri, cigarette, no. Te mynta ka la poi ka kynti kaba wat shane sha thaiñ jong ngi wat la ong noh ba u drugs la poi haduh phyllaw ïing. Ka don ka por ba hangne sngew don kawei ka por ki pulit ki ïoh ban kem drugs. Shane sha thaiñ jong ngi na kata ka daw ong ïa ki para khun samla shynrang kiba don hangne nga ong ba long ban husiar teng teng ha ka jinglong khynnah shynrang dang khluit snam. Tang la ïoh pisa ngi la leit ban enjoy. Kam nyngkong pan biar pan giah hynrei nga ong ka long kaei kaei kaba ktah. Hynrei hynda phi la ïa buaid hynda phi wan sha shnong phi kren ki ktien kiba pynsngewsih, kiba ktah ïa ka imlang sahlang, kiba ktah ïa ka longïing longsem, kaba ktah ïa ki hynmen para teng teng hynda phi la ïa buaid phi klet ïa lade ba phi don kmie, phi klet ba phi don ki para ki hynmen kynthei, phi kren ïa kaei kaba phi wan ïa nga pynsngewsih ïa ki, te katne kaei kaei ba kam dei kaba mih na phi. Te hadien ba phi la dih kine ki jingdih pynbuaid ka pynlong ïa kane ka bor pyrkhat jong phi, ki thied pyrkhat jong phi, ba pynklet noh ba hangno phi don bad nangno ba phi dei. Te nga ai khublei ïa phi samla Khraw Mylliemngap kum uwei u khynnah. Hooid, u Jisu, namar u Jisu u kwah ïa kaba bha. Te kane ka jingleh jong phi ka dei kawei kaba phi la pyndep ïa ka jingthoh na ka Baibl. Phi ïalam sha kaba bha, u Jisu ruh u kwah ïa kaba bha. Khraw, ringbad, ryngkat bad ka seng jong phi. Phi ai nuksa, nga kyntu ruh, lyngba kane ka kor jingpynsawa, ba ka seng samla Balang Presbyterian ruh ka dei ban leh ïa kane ka kam. Ki seng samla shnong ruh ki dei ban leh, khnang ba ngin ïatem ïa ka jingsniew kaba ap, kaba thap. Namar ba kumba ka long mynta ngim pat bna, ngim pat jia ha kane ka dong ka jong ngi. Lehse kane ka seng samla ka la set lypa ïa ka tala kaba khlaiñ lyngba kane ka jingpynshai jong ka, ba baroh baroh ki khynnah kin ïa kiar na kata ka jingdih pynbuaid, ka jingdih ïa uta u drok ba la sngew shyrkhei haba ngi peit khubor ba u drok u pynïap ïa ki briew man la ka por. Kato ka jingdih drok haba la duna ka pisa hap pynïap, hap lute. Te na kata ka daw kiar lypa. Te kane baroh nga ai khublei ïa phi khraw lyngba ka seng samla jong phi. Ai ba kane ka long ka nuksa jong kane ka seng samla Katholik kan pud turoi. Shaduh ki seng mynta ka seng samla jong ka Balang Lum Banyai ka sa ai nuksa, ka sa bud ka seng samla jong ka sub district, jong ka parish bad jong kiwei kiwei ki ban leh ïa kane ka kam. Ym dei shuh ba ngin ïalap ha ki tynghung shaphang U Jisu, hynrei ngin ïalap da ka kam. U Jakob apostol u ong, ka jingngeit khlem ka kam ka long kaba ïap. Kane ka dei kawei kaba phi la leh. Khublei shibun. Bad kaba lah ruh ban pyntroiñ ïa kane ka jingim ka jong ngi, ïa kane ka longrynïeng ka jong ngi, bad khamtam kaba lah ban pyntroiñ ruh ïa ka imlang ka sahlang hapoh ka shnong ka thaw. Namar haba ngi la shongkha khynnah, ka mut kine ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi ruh kim pat kot, kim pat lah bor ban pyrkhat kaba kumno kane ka lyngkor ki hap ban kit. Namar kane ka lyngkor jong ka jinglong kmie long kpa ka long kaba eh than haduh katta katta. Namar kata haba ngi phai ha kane ka bynta, ngi dei ka ban, ngi kiba don ki khun ki kti, ngi dei ban buh ka jingsneng kaba kyrpang na ka bynta jong ki. Haba ki ïaid ki ïeng, haba ki don ha kano kano ka bynta, kiba don sha ka jingpule ka jong ki, hynrei ngi dei ban da sneng, ban da kraw ïa ki ha kata ka rukom kaba ki nang ban ïaid ha kata ka lynti, ha kaba ki lah ban lait na kane ka jingshongkha khynnah. Namar kata kane ka jingshongkha khynnah nga i ka la jlei bha ha kine ki por, kine ki sngi kiba mynta. Bad haba ngi leit sha kano kano ka shnong ruh ngi i ki khynnah kiba dang hapoh kata ka 18 snem ka rta ki la ïoh khun. Dang rit bad nga i ba haba ki la long kita ki kmie ki kpa, kim nang ïa ka ban sumar ïa kita ki khun ki kti ki jong ki, bad kim nang ïa ka ban pynbit pynbiang ïa kata ka jingdonkam ki khun ki kti. Kumta kane ka long bad ka wanrah ïa kata ka jingtroiñ ha kata ka longïing ka longsem, ka jingtroiñ ha kata ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Namar kata kane ka shongkha khynnah ngi dei ban da pyrkhat bha. Haba ngi shim ïa kane ka sienjam ngi dei ban pyrkhat kaei ka ban jia bad kaei kaba ngin leh nangne shakhmat. Namar kata kane ka bynta ka long kaba eh bad ka long kaba jynjar haduh katta katta. Bad khamtam ha kine ki juk kiba mynta mo, ki juk kiba eh shisha ngi i ha ka liang ka kamai kajih, kiba eh shisha haba ngi ban pyndap pynbiang. Namar kata lada ngim nang ban pyrkhat, lada ngim nang ban puson bha ïa kane ka bynta, lada ngi shim ha kata ka por kaba kam pat dei, kam pat biang, kam pat kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jing kam pat biang, kan poi sha ka jingmynsaw. Kiba bun ki khun samla ha kine ki sngi kiba mynta ki lah ban wat ban shim ïa la ka jong ka jingim ruh. Namar ki sngew jynjar ba ki la ngat ha kane ka apot. Namar kata kane ka bynta ngi dei ban pyrkhat bha ba ka long kaba kongsan haduh katta katta ha ka jingim ka jong ngi, khamtam kum ki khun samla. Ki la ngam ha kata ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki. Bad haba ki la ngam kim nang shuh kaei kaba kin leh bad kaei kaba ki dei ban ïaid ha kata ka lynti jong ka jingim ka jong ki. Hynrei haba kane ki jingdih pynbuaid ki la ngam ha ka jingmut ki jingpyrkhat ki jong ki, ki la bang ki la brai tang ïa kine kiba lah ban pynsngewbha bad pynhun ïa ka met ka jong ki. Bad khamtam haba ngi phai ha kine ki juk ki jong ngi kiba mynta, ngi i ba ki la jlei bha kine ki nongdie, ïa kine ki nongdie pynbuaid mo, kum ki tiar. Bad suki suki kine ki jingdih pynbuaid kum u drugs bad kiwei kiwei kiba kham ktah ïa ka met ka phad ka jong ngi ruh ki lah ki ban poi sha kane ka jaka ka jong ngi. Kumta ngi da dei ban phikir bha kum ka jingim ka jong ngi kum ki khun samla. Namar ba lada ngi ngop ha kine ki jingdih pynbuaid, ka mut kine ki wanrah ka jingkulmar ha ka jingim ka jong ngi, ka wanrah ka jingkulmar ha ka shnong ka thaw ruh kumjuh, ha ka imlang ka sahlang, khamtam eh lei lei ha ka longïing ka longsem. Lada ngi don ïa kiba ha ïing kiba ha sem, ki hynmen ki para kiba dih, Ngi sngewthuh ïa kata, ki jingeh ba wan ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng haba ngi kren ruh kim sngap, teng teng haba ngi pyni ïa kaba dei ruh kim sngap. Bad teng teng ynda ki la wan, haba ki la dih, ki la pynkulmar hapoh ïing hapoh sem. Ki mai, ki tim, da ka sih ka sang, kim nang shuh ban burom ïa kiba halor. Kane ka pyni ïa kata ka jingeh kaba wan lada ngi long kine ki, lada ngi kyrni, lada ngi mlien ïa kine ki jingdih kiba sniew ma. Namar kata kine ki jingdih kiba sniew ki pyntroiñ shisha ïa ka met. Phi i, haba nga ïaid lynti nga i ïa ki briew mo kiba ïaid, kiba dih kiad, nga i ka met ka phad ka jong ki kam long shuh. Katba ka karta jong ki kaba dang katno, hynrei ka jinglong bad ka met ka phad ka jong ki la i kum ki briew kiba la heh bha ka karta. Namar kata kane ka jingdih pynbuaid ka pyntroiñ haduh katta katta ïa ka met ka jong phi. Wat ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi ruh ka pyntroiñ. Kam ko kane ka Ka jong mynta kat shaba leit, kat shaba ïaid shu long kaba biang suda. Kiba dang lah ruh ban shah kriat, kiba dang lah ruh ban ïaid na ka dum ka synñia, ki dang shai ka khmat kumta ter ter. Dei ne ym dei kata? Te dei kata ka jingshisha. Te namar kata nga sngew ban ong ïa phi, kum ki khun samla, kum ki khynnah, sngewbha ïalang paralok bad ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ruh ki dei ban phikir bha ïa la ka jong ki khun, khnang ba kin lait na ka jingpynshoi kumba long ha kane ka juk kaba mynta. Hynrei teng teng nga poi ha kawei ka ïing, nga kylli shano ki khun, i mei ong malem. No malem, ngi khun ning 14 snem no malem. Ong shano da, la miet la 10, 11 baje, no malem. Dei kane ka point kaba ngop ki khun samla, ngop ki khun kiba hapoh ka 18, 20 shapoh, ki ngop ha bun tylli ki jingeh, ki ngop ha bun tylli ki bynta. Kumba phi ïohsngew shaphang ka jingshongkha khynnah, lada kim la ïoh mon na ïing na sem, kim lah ban leit shongkha khynnah. Kata dei ka buh ka jingkylli. Nga ban jur ïa ki kmie ki kpa. Kane ka program kaba kine ki samla ki buh, ym na ka bynta ka jong ki, hynrei na ka bynta ka jong ngi, iwei pa iwei kiba ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa. Kaba ngi dei ban pyrkhat, ngim dei ban wan hangne ngi ïohi tang ka khmat lane ban khie ban sngewtynnat. Em, ngi dei ban shim la ka jong ka mynsiem, ngi dei ban shim ïa la ka jong kane ka program kaba kine ki samla ki ai ha ngi. Ngam da kren bun ka ktien namar kine ki nongkren ki dang don sa bun. Dei tang sa kawei ka point. Kaba long, mo, ne ong nga tang kawei dei. Te kren bun nang kren nang jrong tang ba tong tang sa kawei. Haba dei bad kane ka jingshah tynjuh. Mo, ka jingshah tynjuh kaba bun rukom. Dei lyngba kita ka jingdih ba pynbuaid. Ka jingdih ba pynbuaid. Kam pher lada don ki rangbah hangne, lada kiba don kiba dih kiba buaid, kam pher. Sngewbha la ba mut noh. Namar kane ka long shisha kaba khraw haduh katta katta. Teng teng ha ïing ha sem shi kmie. Ka kmie ka kren beit pyrshah beit ïa u kpa namar balei? Ba u dih kiad. U kpa u kren beit kaba bha tang ba la dih te no sngap lano lano. Ka dei kata ka jingshisha. Te nga sngew ban ong shim khia ma phi kum ki kpa lane kum ki longkmie ba ngi dei ban pyrshang ban kiar ïa ka jingdih kaba pynbuaid. Kynmaw la dih la kiew sha khlieh kumta ter ter ka kulmar ka jingmut jingpyrkhat. Kumba la ong nongkren ba na sdang. Te shuwa ba ngan shong, shim tang kine ki point kiba khyndiat, wat nga kyrpad ruh ha kane ka por ba phin ym sngew ei ïa ka jingduna. Kine ki khun samla ka jong ngi, namar ki dang long kiba da sdang, dang kiba dang kong, hynrei nangne shakhmat, to ai ba nga ai khublei ïa ka seng samla Katholik, nga ai ka kitbok kitrwiang na ka bynta ka jong phi, ba phin nang lah shuh shuh ban nang pyni ïa la ka jong ka jingshai ha ka pyrthei. Mo, phi long ka jingshai jong ka pyrthei, ki khun samla baroh, bad khamtam ïa kine ki balang Katholik, ki seng samla Katholik, kiba la pyni ïa kane ka nuksa, nga ai khublei kitbok kitrwiang ba phin don hapdeng ka met ba koit ba khiah, ba U Blei ta ka ngat un don ha ka isi ha ka ïing ka sem ka jong phi, bad kumba phi thrang, mo, kumba phi thrang ïa ka jingbha, to ai ba ma ngi iwei pa iwei ruh ngi ïa thrang ïa ka jingbha, tang ba ngin pyrshang ngin shim ïa kane ka nuksa ki lad ka jinghikai jong kine ki khun samla ka jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ka jingkoit jingkhiah ka shong ha ka khlieh dei. Ka jingkoit jingkhiah ka shong ha ka dur ka mynsiem. Ngi ju hikai ki khun ki kti kumno ban bam ja, kumno ban sar ïing, kumno ban trei, kumno leit bylla. Haduh dang don mo ba hikai ïa ngi kumno ban pyrkhat. Nang ban hikai kumno ban pyrkhat. Ba haba ngi la dier teng teng ngim nang ban pyrkhat. Don ba kata ka jingai hikai ba pyrkhat kumno ngin pyrkhat mo. La ngi peit ha kawei ka liang nai. Ngan kylli ïa phi, ngan buh jingkylli ïa phi. Lada phi i ïa ki briew ba buaid, phi ong ba kumno? Ba sniew dei. Ba sniew dei. Ne kumno ne, kiba bha ne? Ban dih kiad ka la ba bha ne, kiba sniew ne? Ba sniew. Ban shongkha ïoh khynnah ba bha, ba sniew ne? Ba sniew dei. Te kaei pat ka daw ba pynlong ba ngin leh haba ngi tip kaba sniew? Namar ba shu buh mynta dei, nga shu ong na ka daw, ki bun bha ki daw, kum kata ka jingkoit, kaba dei ba ka rukom ka, kum ka ong ktien Khasi rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba bha mo. Ngim ju ïoh jinghikai hangno hangno ruh. Nga ruh man ka sngi nga dang pyrkhat pyrdaiñ ïa kaba bha haduh mynta khyllipmat ruh. Namar kane ka long ka jinghikai ba man la ka khyllipmat, namar ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki briew kan kylla tang da ki second ne. Ngan shu kylli ïa phi mynne ba ngi buk 12 baje hangne ba long program. Ka sdang 12 shiteng. Kumno phi pyrkhat? Phi sngewthait ne, phi biang ne, ym biang ne ba ka sdang slem? Huh? Huh? Biang ne ym biang? Don kiba ong biang, don kiba ym biang dei. Okay. Da phi ong bym biang ka mut ka don kato ka jingmut jong phi ba phi wan hangne. Ka don kaba shu wan da kaba lehse bym banse mo. Bym banse ne. Long ta. Kata dei ka long kum dei nga ong kaba sniew. Kaba dei ka jinglong jong u briew te. Lada wan, lada slem than ngi khñium dei. Dei. Kato lada ngi khñium, lada ngi ong ba u long kumne kumtai. Ngi ïoh jingmyntoi ngi duh ne. Duh ne ïoh ne? Ïoh ne duh ne? Duh. Pynroi ïa lano ïa kata ka jingkhñium? Ka pynroi ïa lade ong. Dei, da kata ka dei ka long ka rukom pyrkhat kaba bha te, ka kum ka jinglong, ka kum shu ong noh. Ha ka jinglong man briew, long briew man briew dei ngim ju kham biang dei. Ne don ba biang ne? Ym ju don ba biang dei. Tang ba ngi pyrshang ban biang mo. Okay. Ka jingmut jong nga ka pyrshah da kumwei ka ong ba balei ba ngi ïa long ngi ïa dih kiad ngi ïoh kha khynnah re, nga dang pyrshang pyrkhat hangne ba na shakhmat ai rem dei ïa kata ka jingkata mo. Kawei ka long ba haba ngi peit shadien ruh, ngi phai shadien ïa ka jingim noh, ngi kit peit ïa ka lyngkor kaba khia da. Ngi da peit shakhmat ruh ngi i tang ba dum beit te. Te ba mynta lei ngi la klet noh namar ba ka shkor jong ngi ruh la don ba rung naduh step. Ka khmat jong ngi ruh ka la don ka jingrung. Haduh pat ba ngi ïoh ïa kata ka jinglong laitluid kaba ngin long nga bad nga te. Shuwa ban thiah ruh la bam shuwa na khmat te, la tip la bam ïa u khmat. Kumba sngewsih la bam shuwa kato. Kato ka jingbam kaba ka peit da ki ïohsngew. Ngim shah teh, ngim shah khum haduh ba ngim nang shuh ban pyrkhat. Dei mano ne? Ngim ïoh shuh ka jinglaitluid kum u briew mo. Shimet nga ong mynta dei. Ne ka dei dum dei, ïahap, ïahap ne. Ïahap. Phin ba sngewsih thiah peit mobile dei. Mut thiah peit mobile dei. Ka long noh kumne. Lada ngi bam shi bam, ngi pray ne ym pray ne? Pray ne ym pray ne bam shi bam? Ha? Lada peit shi peit, sngap shi sngap, kan long doh long snam ne ym peit peit jong ngi. Don long dei. Lada ngi pyrkhat ngi shu phohsniew beit ïa kato kaba ngi ïohi, ïa kato kaba ngi ïohsngew, ha kaba haduh ban hikai kumno ban pyrkhat, ban tei ïa lade, ngi la klet noh. Bun na pdeng jong nga jong ngi, ngi la klet noh ïa lade. Phi ngeit ne ym ngeit ïa kata? Ngi klet ïa lade te. Ngi long kumno, nga man kumno, ngi long kumno. Ngi klet, ngi thew beit tang ïa kiwei. Hato ngi ju thew ma ïa lade? Nga lei ba kham khor ka tien teng, da wan shu dawai, oh. Ïa sngew. Namar ba long ka jingbun kam, hap ka jingbun kam, hap pyndep ïa ka kam ba dei pyndep. Te nga kren beit tang ïa kaba donkam. Te hangne ruh ka long kumjuh, ngi kren beit tang ïa kaba donkam. Shu nga nuksa noh, lada wan ki briew ba dih kiad ha PHC dei. Mynshuwa shuwa nga thait bha nga ïoh dih, ïoh nang tang ban dih da pang ïa wan shane ngo. Dei tia pat la kylla ka jingmut jingpyrkhat, don ka daw da. Don ka daw kaba pynlong ïa u ne ka ban dih dei. Ngi hap tip ïa kata ka daw. Ba phin ong leit buh sha Sangker ruh, thiah 6 bnai da wan dih biang dei. Ne lah ym lah, ym lah, ym jem dei. Hynrei ka jingmut ka jingpyrkhat kaba skhem hi, i lah, i tai nongdih, i nongdih kiad, nongdih dok. Tang lada i leh kato ka jingmut jingpyrkhat, i pyrkhat ka mih ka kyrsoi na lade da. Ka kyrsoi na lade. Katba nang mih ki sngi i nang pyrkhat ban leh ïa kaba bha suki suki. Ym donkam hi ban leit buh Sangker, lane ban phah duwai, ym dei kumtai. Kito ki umpohliew ba bha iba pyrkhat man ka sngi man ka step. Ito hi ban pynlait ïa na kata ka jingmlien kaba sniew. Ngi shu pyrkhat ïa kata. Hato ka ïohi ba leit thiah Sangker ba shu lait na ka jingdih drok na dih kiad. Don kato ka dei mo. Tang ba na ka 100 te iwei na ar. Kata ruh ito i dei ba la don lypa ka mynsiem na Trai de. Ta ka daw ong ba ngi ju hikai mo ïa la ki khun ki kti ki paralok parajor ban pyrkhat, ban tei ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ïa lade ne. Mynta ka sngi de sngewtynnat barang dei. Lada slap ka mut kane la dam. Ne mano ne? Long shu ong da dei. Ka jingmut ka long ba ngi khñium ïa ki jingjia, let's say, ki jingsngewsih kiba sniew ha ka jingim jong ngi dei. Shu mynta da slap ngi lah ban jah slap. Lah, ym lah dei. Lah ne ym lah dei ban slap, jah slap. Te balei ngi thaw ngi tyrpa ban ïada ruh slap. Ka long noh ka jingkumta hi. Ha ka jingim jong ngi naduh ba ngi dang kha, haduh ba ngi da rit kum ki khynnah khynnah rit. Khynnah rit. Ki sngewtynnat ban leh mano, lehkai ne kyrkot ne? Kyrkot. Baroh shisha kyrkot. Donkam ma lehkai ruh. Dei mano ne? Donkam, sngewtynnat lehkai ne kyrkot ne? Lehkai mo. Okay. Sngewtynnat lehkai dei. Haba lehkai long kmen no. Da kyrkot pat sngewsih ne ym sngewsih ne? Sngewsih. Okay. Da kyrkot hap pyrkhat ne, hap pyrkhat ne? Da kyrkot hap leh kumne ong. Itu ong. Ka long kato pyrkhat te. Bad kumno sngewsih mo, ba phi kyrkot phi pyrkhat kumne. Phi pynproh ïa ka jabieng dei. Da kynthih khlaiñ dei. Da kynthih ba kyndon kynthih kumne dei, khlaiñ ne ym khlaiñ khawa. Okay. Da kyrkot pat ka pynkhlaiñ ka jabieng mo. Te ka da kyrkot ban khlaiñ ka jabieng ban pyrkhat mo. Ne kumno ne? Da kyrkot sa phi long. Thait dum thait phi. Thait, okay. Kumno kyrkot mo. Kyrkot kat ban biang mo. Kat ban biang namar shu ong ba ong man ne ba ja than ka dang pre noh ne wi. Okay, da kyrkot than thait dei. Kumno hawi kat ban biang mo, kyrkot kat ban biang shu ong. Ka jingmut ka long ba ka jingpynshoi dei. Haba ngi peit shadien kaba ong mynne. Te ki jingdum suda ngi kit ngi bah, shibun ka jingjia kaba jia mynne shim snem ruh. Ngi ïa dang ïa kit sah ïa kato ka jingkit ne. Sngewbha kan saban kato ka jingkit. Kawei ka long ba ngim nang ban leit bret noh da. Ban weng noh ïa ka jingkit ïa ka jingbah kaba khiah, ngim bteng sah naduh dang rit. Kato ka jingkit ka la ban shiban. Kumno ngi la nang shiban pyrkhat dei. Da thait eh, da leit bri hap shong thait teng ong. Beh noh shiteng ong. Te mut shong shiphang la jah thait te kit biang. Te ka jingim ka long ta haba dei shiphang ka jingmut jingpyrkhat. Ngi hap nang ban ïa bret ne. Ha kano rukom ïa bret te ma hi shimet shimet da lap. Ngi ïa pynlait teng. Ha kano rukom ïa bret ngi nang ta ka jingmut jingpyrkhat kaba ban khia. Kata da kan ka jingïa. Syn sa ïa ma shu suki dei. Haba dei kata pat. Kaba ar pat ka long ba haba ngi i, haba peit ïa kito ki jingpeit, let's say mobile ne ki live kiba ngi i kito ki khynnah kiba phi ong ba ki ïa ki dih drok ki ïa ïoh lak khynnah. Peit shisien peit. Ji kwah kum ki khynnah mynta ki teenage ma, kiba 18, ba dang 14 snem, ba dei 20 snem. Khluit ka snam te ne. Khluit ka mo. Khluit ka. Kwah shong ba ïaman. Ba lama ruh, nang nang ba. Kata da jingsha da jinglong khynnah ma. Ngi kwah shong ba ïaman da, ba da jingsha. Ynda la mad suki, oh, pleng melei. Pleng melei. Haba khadduh pat, ynda la lei pat, la bam kruiñ udeng la shu pat beit. Ka long ta ka, ne. Ta ka daw dei ba ngi la tip ba kaba sniew, ngi kwah ban ïaman ne ban experiment. Shong ka hap ïa thoh, da leh nga kumton, long kumton, da leh kumton, long kumton. Hap ïa balance, ïa phi ka jingmut jingpyrkhat. Oh, pleng nu dei, pleng. Dei. Da 2 plus 2 da long saw, ïa, oh. Ar plus ar long saw dei, teng teng ar tu ar long saw dei. Shi long hyntan dei. Ha ka jingim? Into ruh long saw hi, plus ruh long saw hi. Ar plus ar long saw, ar ar long saw hi. Teng teng long hyntan. Haba ka dei pat nu ïa ma hok i pyrkhat teng nu ïa thiah, nu ïa thu sawar i, ïa ka hata dei. Hynrei shu 2 into 3 long 6. Lada ar plus lai long san, shi shi liang ka dei. Em ka jait jingkheiñ kaba long ka jingim mynta. Te bakla jingkheiñ, bakla pyrkhat shu ong nong mynta. Ban u biang ka ruh ka jingkong pyrkhat, shi kwah mad, shi kynthih i, haba ka dei poi sha ka jingkylla kum u dei ka bang kruiñ, da beit na bar te ji TikTok, mata shu bat la khlon dei. La paw kan sa sha bar, la dei, da paw ka shi bin belong tan dei. Ban u la shu tang bang ïa la ini naro. Okay. Nangta pat da long ka rukom kaba ïadei bad ka rukom pyrkhat dei. Haba ngi pyrkhat, haba ngi peit, nga shu ai exercise noh ïa phi mynta kawei. Mynne ba ka ïaid program ngi sha ïa ai program shu ai welcome program sdang dei. Huh? Okay. Hato ba ngi bynta ba ïa bakla ïa kiba hiam kiba sniew ma? Sniew. Huh? Okay, sniew ruh nu la ïa ngi da phi. Ba hiam ba sniew ma kata okay. Ïa beit. Huh? Hiam ba sniew ma? Sniew dei. Phi ong phi sniew, mano ba ong ba hiam? Huh? Phi. Okay. Ong phi ba hiam phi. Hiam ba sniew. Hynrei lada ma ngam pyrkhat kane kaba biang palat, namar ba nangne shakhmat nga la ïoh jinghikai nga o pleng long kyntan. Ka jingim ba long kyntan dei. Ngi teng bakla barit barit teng la shu dom ba bakla dei. Hynrei ngi teng jingbakla i barit dei hi long noh kum ka jinghikai kum ki maw kyndon ba nang i ban pyrkhat dei. Dei. Biang ong ba ïa ma ïa ba kine ki jingbakla jong ngi ki barit long la i bang pyrkhat lada jia kiba kham heh ruh shakhmat dei. Phi sai, okay. Hangne em kan boi skul ha klas no, klas? Klas 8 dei. Shet ïa hu phi shaphang nongshim na Burlai. U Burlai phi. Ba shna na Burlai em beh hangne beh ha skul. U Burlai phi u Burlai. Shi pule phi na kata ka klas 8 no mo. Thomas Edison, em ba kyrteng Thomas Edison hangne? Huh? Nu em dei. Okay, nu em. Em, okay, Thomas Edison. To ïa phi Thomas Edison ma. Uta u nongshim ïa une u Burlai dei. U shna ïa une u Burlai. Hat u pyrshang haduh 1000 sien te. Katkum ka snem 1880. Pyrshang u shna Burlai dei haduh 1000 sien. Dei ïa ki bro, ano asyo no ki Burlai. Ano asyo no ki Burlai, ba nu poi phu re shna shna ra. Ha? Nu poi phu re shna 1000 sien te phi. Lada dei ba nga ma khi ro trai nu ïa pyrshang shu i trai. Kaba khadih bad i ong shu uwei ba kham ïoh balei no leh ki dei ne. Nu dei ba ong ba nga la pher 1000 sien. Hynrei kito ki jingpher, 1000 sien ki long kum ki maw kyndon ba ngan ïa shem ïa une u Burlai. Ka jingim ruh teng teng long ba la i peit eh na ki jingduh jingkyrmen, ngi peit beit shadien ne shakhmat ïa ki jingduh jingkyrmen. Haba ngi leh ïa kano kano ka bynta ruh ngim poi sha ba mut eh. Kaba khadduh ka don noh ka jingpyntlor lane ka jingpynkthang noh ka jingim jong ngi, te ngi ngop noh, ngi klet noh ïa lade, ngi phai noh lehse ïa ki jingsngewbha kiba ngi i ha ka shnong ka thaw. Lane jingsngewbha ngi ba i hapoh ki screen, ngi pyrshang noh da kine khnang ba lehse lada nga leh ïa kane kan kham pynkmen ïa nga dei, kata ka jinglong briew man briew ïa nga shimet dei. Kata dei ka jinglong jong ngi ki khynnah kiba dang pat nang ha ban hikai namar man ong kumba ong mynne man kumno ban hikai ban pyrkhat pyrdaiñ ruh haduh mynta tharai pat don rnang pat don rnang ba lah ban hikai. Lait noh tang ha ki jingïaseng ki long ba ki jingïaseng ba ïadei bad ka niam ka long ba best tam ki hikai ngi ban shaniah beit tang ha hajrong mo. Neng nun ba ngin shaniah beit tang ki bor kiba hajrong kata dei ba best tam hi. Namar ka jingkoit jingkhiah ba ong mynne ka dei ka jingkoit jingkhiah jingkmen, ka jingkoit jingkhiah jong ka mental, ka jingkoit jingkhiah jong ka emotional, ka jingkoit jingkhiah jong ka spiritual dei. Kata ki saw jait kita jingkoit jingkhiah. Tang ba shaphang kata ka mental bad ka emotional ym ju don jinghikai trai. Haduh mynta nga ruh nga dang hikai lade man sngi haduh ba nga shong ma hangne ruh. Nga dang don nga dang exercise nga dang pyrkhat ha kumno hi ban kren shibit namar ba kan shu phai phang noh khyndiat ba pleng ka daw ka long ba ngi duna ha kane ka liang ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Shu ong noh haba pyrkhat pat ha ki juk mynta ngi kwah ban shu ïoh ei dei. Mostly ngi kwah ïoh ei, bam ei, bam suk, ïoh suk. Lada ïoh ei ka mut suk. Phi shu lam ne em ba ka pisa ba shu thup na madan kam sngew shongdor. Ne uno ne. Ïoh free ïa ong mo. Leh kaba mon. Khlem tyngkai, khlem thep bha, shu thied noh, siat thied noh ïa kata. Ïoh free dei. Okay. Kaei ka jingïoh kaba ngi ka jing, hato ngan kylli kawei ka jingkylli. Ka jingsuk ka jingkmen. Te ka long kaei haduh katta katta ba kin bthat ïa uto u kynjri jong ka jingkynri ka jong ki. Bad ha kajuh ka por haba ngi phai sha kine ki briew nga ïohi shibun ki paralok jong nga kiba dih ïa kine ki kynja. Kito kiba la dep ban dih kito ki kynja ka ktah haduh katta katta wat ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Ka ktah haduh katta katta ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Bad ka ktah direct ïa ka jabieng ka jong ki. Haduh ba kim lah shuh ban pyrkhat. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki ka leit beit tang ban ïoh ïa uto u kynja. Bad khamtam eh haba ngi phai, ngan pynlyngkot katba lah. Haba ngi phai sha uto u drugs ba ngi ïaid ha kine ki sngi, ngi im ha kine ki sngi, ngi bna ki khubor ha ki media kiba pher bapher. Khamtam ha nongbah Shillong, ha sor Shillong. Ngi ïohi ha kine ki sngi kiba la dep ba ka don kawei ka kynthei kaba leit ban die met tang na ka bynta ban pyndap pynbiang la u jong u kurim, la u jong u lok ba un ïoh ban dih ïa kita ki drugs. Kane ka long kaei kaei kaba ktah ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Shisien ba la ngop ïa une u drugs lane ïa kita ki kynja jingdih pynbuaid, ka ktah haduh katta wat ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Ngim ïoh shuh ïa kata ka normal life ka jong ngi, ïa kata ka jingim kaba normal ka jong ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad ha kajuh ka por ngan pynlyngkot namar lehse na ki rangbah kiba don shadien ki la ïathngan namar ka por ka la dap 2 baje. Te ha kawei dei bad kata ka jingshongkha khynnah, nga ngeit ba na pdeng jong phi phi la tip shaphang kata ka POCSO Act kaba ka sorkar ka pynmih. Ha kaba ïadei bad kane ka POCSO Act, kane ka POCSO Act ka long na ka bynta kata ka jingshongkha khynnah. Ki kynthei ki hap ban shongkha hadien ba la dap 18 snem shadeng. Bad ha kajuh ka por ki shynrang ki hap ban shongkha hadien ba la dap 21 snem shadeng. Balei ki buh ïa kane ka Act, ïa kane ka aiñ ban teh ha kaba ïadei bad kata ka jingshongkha khynnah? Dei na ka bynta ba ka don kata ka jingktah ha kaba ïadei lehse bad ka kynthei kaba pat dap 18 snem. Ki doktor kiba wad bniah ha kaba ïadei bad kane ka bynta ki shem ba ka don kata ka jingktah kaba khraw ha kaba ïadei bad ka met, ka longrynïeng ka jong ki. Ngam lah ban batai bniah ïa kane namar ngam da tip haduh katta katta. Ki doktor ki kham tip shibun ïa kaba ïadei bad kane ka bynta. Bad ha kajuh ka por ki shynrang ka don kata ka jingktah lada ki shongkha hapoh ka rta kaba hapoh 21 snem. Bad ïa kane ka aiñ la pass da ka sorkar India ba kino kino kiba pynkheiñ ïa kane ka aiñ kin hap ha kata ka jingshah pynshitom kaba long khamtam ïa ki shynrang ka ktah bha ba nga kylli ïa ki paralok. Ki hap ban shah set along, ki hap ban shah set ha ki patok kumba ngi ong. Lada ki rangbah shnong lane ki nongïalam shnong ki ai ka jingpyntip sha ka police department. Te namar kata nga don ka jingkyntu kaba khraw ha kane ka por, khamtam ïa kine ki khynnah skul kiba long ka lawei jong ka shnong ka thaw jong kane ka shnong Lum Anyai. Bad ha kajuh ka por ïa ki kmie ki kpa ba lehse phi ngat ha kata ka aiñ ka long kaba eh haduh katta katta. Phi hap ban leit hajir man la ka por shapoh court na ka bynta kane ka aiñ kaba ka sorkar la pynmih. Ka long ka jingsynei kaba khraw. Lada ki rangbah shnong ki don kata ka jingkitkhlieh ban pyntip sha ka bor jong ka aiñ. Bad phi hap hi ruh la kumno kumno ban don kata ka jingkitkhlieh ïa la ka jong ki khun ki kti ba kin lait na kata ka jingshongkha khynnah. Bad ha kajuh ka por ha kaba ïadei bad kata ka mat kaba nyngkong ka jingdih pynbuaid. Te tang kine ki ktien kiba khyndiat eh, khublei shi hajar nguh. Ka shongkha khynnah la jlei ha man ki dong. La shu ïa beh thong khlem da ïa kheiñ ïa ka por. Dang tlot ki jingmaka longïing ruh ka synjor. Longïing longsem dei jingkyrkhu U Blei. Ban roi u tngum u teng da shi tyllum pyrthei. Longïing ba skhem ynda ka por la biang pura. Ngin shim ïa ka kyrdan long kmie long kpa. Kam shongkha shongman kynmaw ym dei kam kai. Da thew da pyrkhat shuwa ban bet ïa u symbai. Jingkit kaba khia da sngewthuh la i bor. Ïoh poi sha ka jot ba bieit da dier ka por. Kynmaw mo tang jingïeit ym don ba lah pynhun. Ka kum jingïaid ka por jingdawa da kiba bun. Ha shuwa ba pynjah hei tu da ïa peit shajnai. Na jingsngewbha ka doh kin sa jynjar ei lashai. Bor met ka dang tlot ïa ka ban kha ban bun. Lada ngim pyrkhat ïa lade hi ngi shun. Ka aiñ ruh ka don na ka bynta jingma. To da husiar ïoh leit ha jyrkha makha. Ka jingtip jinghusiar ha baroh arliang. Kumjuh ha u rang u nongpynbit pynbiang. Ha ka rai kyrkieh jingim la shu jon ei. Ka rta ka dang rit la bun ba la kit kynrei. Kam shongkha shongman kynmaw ym dei kam kai. Da thew da pyrkhat shuwa ban bet ïa u symbai. Jingkit kaba khia da sngewthuh la i bor. Ïoh poi sha ka jot ba bieit da dier ka por. Kynmaw mo tang jingïeit ym don ba lah pynhun. Ka kum jingïaid ka por jingdawa da kiba bun. Ha shuwa ba pynjah hei tu da ïa peit shajnai. Na jingsngewbha ka doh kin sa jynjar ei lashai. Kam shongkha shongman kynmaw ym dei kam kai. Da thew da pyrkhat shuwa ban bet ïa u symbai. Jingkit kaba khia da sngewthuh la i bor. Ïoh poi sha ka jot ba bieit da dier ka por. Ko khun jong nga to sngap ïa jingsneng i pa i mei. Ki riewtymmen ki ong bam jakhluit te ym ju dei. Ynda la biang ka por mano hi ïa phi ban khang. Baroh hi hap ïa don ban la i ba ïeit ba thiang. Ko khun jong nga to sngap ïa jingsneng i pa i mei. Ki riewtymmen ki ong bam jakhluit te ym ju dei. Ynda la biang ka por mano hi ïa phi ban khang. Baroh hi hap ïa don ban la i ba ïeit ba thiang.